Bor ka Batesi TV ka undi basnyambak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kumshi benta ban penbit pisa na ka benta ban penbit penbiang ya ki jingdon kam hakan naban Memorial Home kabadan hamau yongrem ka jinga sengken thai rilum presbytery kala pelong da ka yau ya di thiet ha all scenes habaya kran per chairperson jong naban Memorial Home Committee ikong basbun si walang ilai thu ba ka don ka jingtmu ban plie ya ka naban Memorial Home ha ka life hope terik mentau benai kala lengkon bat ya menta kidang hab ban penbit penbiang ya barok ki jingdon kam syapo ilai thu ru ba ka naban Memorial Home ka de ka jaka banri yekitemen khamtam e ikikenthei ki bamdan shu ki nongpet ki nok sumar yaki lawan ban pli ya kani ka yau ya die thien dau MP ka Shillong u Dr Ricky Singkon harengkat ka jingadan lang urang ba snong jongkala shumiar u Dr Amanwar mensuangi don hang tai ha penfor bagi pat lum sia namal ka jing bombiang ka jaka ka jing slei ha ka polyol tak dei ban ra no ya ka sa thi sa mau yong rim de ka lom ka kam ka ba e ha tum ki long kini jong ka dia sang kan thei ban penyai kat ya kan ka project dei ni ai mu ya oblei balang ba ka jing ya long ka wei ka jing ya teli ka jing ya treasure hem ban peni isa ban tei ya kan ka home bat ni la ban tei ya ka first phase but ni don ru ka jing thu ban plino ya ka hakalai pho kadit u January la da kalong ka bala tika ni ka dei jang ka tentative program tika jing thu jong ka presbytery ka dei ka baki ni ki rang ba jing mo MP Dr Finsong Pu ba ka jing thu jong ni ka long bangin yarap angin don kata ka mensim ban snow lem ban snow sen e ya itu tiba don hadeng ibam don iba sumari ki bakin banbu hakan home ting duai ba ublei unyarap undang kat ni hakan ka step ba niru ya ka podcast ka desa katahi ka benta bangin penipis ka benta bangin nang la su ban pendet ya kan ka jing sumu joni ha ka bangin nang kidang buon ki jung don kam ha ka home ikan ka jing mujungi hakan ka step kalong si benta ban penni kisah na ka benta ki jinjon kam jong ketika na bon Memorial Home ka badon ha mayong rin silang kijing yarap kijong pi kani ka project ka jong pi kanlong kai kanlong ka kanung saru ya kiwai pat but yo i kani naga jeseng kenthai Shillong Rilom Presbytery bangi don sa kiwai ken hon bakiru kin bot nuk salem ya ke ka ba phi wanra kum kani ka project bat phinang ya chmat kiwai de project sha bangan penkut ngamtep namar ba nga phone yai chairperson menen dengan kli ke ka ba ni dei ban kran dengan menna step apor mga ke dang step dengan su plit ya khotba bat kasuan shat enga tangkini kitien kiba ngasikran ni barobor tangba ngamtip bakadi na kinong galatia ndriu khandai ka ba ongkum ni te ha ka ba leb ha what I bangin manthaj shu namar ha ka ya babyang ngin yoot lada ngim dadu borno but kabut ter pada sakawai naki R Chronicle khatsan nyo hnrei mapi tu long klan patu wat pen jam ya laki kiti nawan ai bainong ya kakam jongpi nang trei sitom nang trei da kajingkerman nang trei da kajing sultanat ba kajing sobha bat ngang het skam ba ublei trai kan rat na jrong un ker khui fi bat un ai ya kata kajing ang nuot ya fi bat ya kata kajing job ban yo ban ai kajing syakri ka ba bhatam ya ki para priyo tanggini kitien long susah
jing program dalam penyok di kompetisi publik kerku dia kami dah ngadi kong basbun siwa lang ngadi chairperson jong ka Nabon Memorial Home Committee jong ka Shillong Jiseng Kentay Shillong Relong Presbytery tingi don ngidon hakamat jongi kum ka presbytery yakani ka project ka bangi khot ka Nabon Memorial Home but ka jing tmu jongi haban don yakani ka home kalong nakabantaban ri yakitemen ki bom don shu ki ban ri ban sumar yaki but ni kampwa hi yakiken hei kan bala temen ki bom don shu bari bas sumar ti kumta ngila shna yakani ka home hangti hamau yong rim ti henrei bila sautu hi hakajing ya jong kani ka jingrem jong kitiar kitar ingi don hakamat jongi mentaban penmit penbiang yakani ka home ban furnish mo amin menda kadi ban furnish yaka but habangi mut ban furnish yaka ka jinglut jingsep kalong ka babun te kumta ni penlong yaki program di baper but kani ka bangi penlong menta kasngi kadai ka way na kita ki program ka bangi penlong na ka banta ban raise fund kanang mingila ban furnish yaka ni ka home ngin plino yaka ladak ngila ngi kwa ban ngila bu tentatively ban pli haka life photo re gunai January menta hi gunai January kan ti kata kati ka jing tmu jong ban penlong ya kani ka food fest kani ka si dinging scam hi baling ba jong kani ngila ban yo ban pendep ya kani ka jing tmu ka jong lakat Muslim wilayah inti Nabon Komiti ban konkret ban pendak lo haka jing shisha ngila sedang nadu arpus na menshwa ya kani ka home hangti happen torba tin namar ba katika jaka ka bangi don happen torba kadai ka bala I give ti kumta ngila yashna haka bakum kata ka jaka henrei kani ka jaka pan kamlong ka babit babiang nakadaw jong ka flood kawan ka jing silay ti wat ka first floor hi ka ground floor ngamot ka syatak ta ka ti umlong ban pendon kamsyu haba kalawan tap ka jing silay ti kumta ngila de ban dino ya katiga jaka
bat nilayo ya kani ke jaka ke batmai ha mau yong rem ti henrei pring jong kata ke jing kenria chatai bat ke jing shana ke batmai nilala ban pendap ya ka first phase ya ke jing shana ti nilayo ro nilala ro ban penbiang ya ka laid ya surak kumju ro ya ka ti henrei ke dangsa ke ban furnish ya ka ni ke home na ka benta ban yo ban play Jika anti jo mak bun snai kan ni ye kat no i kai ni kejinglut ti kalabon ti watang basna ro nga sa ngimduna ya kasiklur bangi pendap ya kani ka first phase ti henrengim kani ka tang ka first phase ka bangi ni pendap kan tingin dang hap hiban pendap ya ka ground floor ngin hap pendap sa ka second phase pat ka ban shina shadrum Kalau try teman kalau house kan boom molong mental ndalah haka basdang menta ngi temu ban pli na ka benta nyungut ki inmates te ngi kerman hi yak bakata kan rekam ngi penbiang ngi furnish ke jing don kam na ka benta nyungut ki teman haka basdang boleh ke komiti high court teman saya kata waktu BE mau berkata kata ke syai ban di teman akibat pun jadi kayak gitu itu cemil hingi layu I habang ipet kum ka jing sangan thai shlong le lum presbytery ba yaki orphanage don bapen kila don ki orphanage mo ki ba kila shna te ki rehab ro ki don ten re kum bakalong menta ngi im don te batik care ya ki reu temen te kum bakalong ila experience sang thi happen thor ba ki don chibon ki ba don kam ya kani ka jing yarab ban ri ban pet yaki habam don shu manu ba pet yaki bat kum ta ka je sengen thai kam kwa ban duplicate ya ka kam ka shim ya kani kum ka challenge bangin shim kum ka project jong ka namar kum bakalong haka state jongi don ka home ban pet yaki riu temen hakan ka jala jongi kum bakalong menta kam tam na ka benta ki kan thai atau BE berkumpul kini teman pun bisa banyak kadai nak tahu kam de ngim ha ban ong phing mo ka de ka jing sha le ben ne ka de kum no ten re ka bang yu I ka long ha ka ni ka juk jongi ki khon ru ki bon kam ki don la ki jong ki kam ki jam jong ki siu ru la ki jong ki jing puli ba bon sin men sngi ya ki riu temen la bon ba shu I la da don ki long tre ki ba thikna don bari ba pet ya ki ka kom ka ba dei henry la da don ki nong tre ki ba thikna le ba bon ki sha I ki ni ki riu temen but they halor kata ka nong rim bakum gajing ya sengkan theng yo I bakani ka de ka project ka bangi don kam ban le om ban duplicate ya ka kam ka baki wei pat kilasyon